Ai nguh ïa U Trai Jisu ïa ka jingpynïoh ka jong U Trai ïa kane ka lad, kane ka kabu kaba khraw ïa nga, ba ngan ïoh ban wan ban pynsngew ïa phi ïa ka ktien ka jong U Blei. Hangno hangno ba phi don, phi shong, phi sngap ïa ka ktien ka jong U Trai, nga ngeit kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim jong phi. Bad nga da kwah eh, bad nga da angnud eh ba phin sam, phin share ïa kane ka ktien ka jong U Trai sha kiwei, bad ma kiwei ruh kin ïohi, ki briew jong kane ka pyrthei, katba ki dang sngewthuh ïa ka ktien Khasi, ai kin ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Trai. Ai kin ïohsngew ïa kane ka jingmaham kaba khraw na ka ktien ka jong U Blei. Ha ka pyrthei jong ka jingduwai, ha kaba ngi duwai, ngi wad ïa ka khmat ka jong U Blei, ngi ïohsngew kaba U Blei u la ngah shisha ban ïohsngew ïa ka jingud, ïa ka jinglynñiar jong ka pop ha kane ka pyrthei. Haba u peit ïa ki khmat sha kane ka pyrthei, U Blei u la sngewjli bad u la ijli haduh katta katta ban peit ïa ka jingroi jong ka pop ha kane ka pyrthei, kaba ngi im ma nga bad ma phi ki khun ka jong U Blei. Kim lehraiñ shuh ban leh ïa ka pop. Kim sngew lei lei shuh ban ïa kdup, ban thiah bad ka pop, ban im, ban ïaid, ban bam bad ka pop. Ka jingroi jong ka pop ka la long normal ha ka jingim ka jong ki. Ki khun ka jong U Blei, U Blei u la kynroi pri. Sa tang ba un pri noh, ba um lah shah shuh ïa kane ka jingjlei jong kane ka pop ha kine ki sngi kaba ngi im ma nga bad ma phi. Haba U Blei u peit na pdeng sha ka khyndew, um lah shah ban peit ïa kane ka pyrthei, ïa kane ka pop. U Blei jong nga bad jong phi um lah ban peit ïa ka pop. Ha ka por ba ka Im bad u Adam ki leh kane ka pop, U Blei um lah peit, u kah, u da noh ïa lade ïa ka khmat. Ta ka daw, ha ka por ba U Blei u kah, ki sngew ïa kata ka jingbymdon U Blei. Bad ki ngap, ki ngap hap, ki hap ha kane ka pop. Namar ngan ong ïa phi, U Blei jong ngi u long uba khuid bad ka jingshisha ka don ha U Blei. U Blei um lah peit, um lah shah ba ïohsngew ïa ka jingud jong ka pop, ba ïa ka jinglynñiar, ka jingsawa jong ka pop. Bad U Blei um lah ban peit ruh ïa ka pop. Namar ka pop ka long pyrshah ïa ka khmat ka jong U Blei. Long kumba peit ma nga ma phi, ba phi peit ïa ka sngi, phim lah peit namar ka long pyrshah ïa ki khmat ka jong ngi. U Blei um lah peit ïa ka pop. Ngi kynmaw ha kane ka por jong ka Baibl, kitab Genesis ka lynnong kaba 18, 19, phi lap ïa kaei ba ka pop hangtai ha Sodom ka la roi bad ki briew ki la im ha ka pop, sa tang ha ka pop peit. Ka pop awria ka la roi ha kine ki sngi. Ka pop bymman ka la roi ha kine ki sngi haduh ba ka la kiew ha ki shkor jong U Blei, ong ka Baibl. Bad ba U Blei um lah shah ïa kane ka pop. Bad u la phah wut wut ïa ki shakri ka jong U Blei ban wan, ban peit, ban jngoh ïa kane ka jingroi jong ka pop. Bad shisha kumba U Blei u ong, namar ka jingsawa jam ka pop jong ka Sodom bad Gomora, ngan pynhap noh da ka ding bad ngan thang duh noh ïa ka Sodom bad Gomora, namar ba ka dei ka pop jong ka jingijli kaba don hangtai ha Sodom bad Gomora. Nga kwah ban ong ïa phi ki khun ka jong U Blei, mynta ha kine ki sngi ki jong ngi ruh ka pop ka roi ha kine ki sngi ki jong ngi. Haba phi don ha u mynsiem, haba phi duwai, phi ïohsngew ïa ka sur jong U Blei, ba U Blei u ong, nga la ngiah, nga la kdang, nga la ngiah, nga la kdang, nga la kynroi pri. Ngan sa pri noh. Namar balei? Kane ka pop mynta ka la long ka jingwit ïa U Blei. Ha ka jaka kaba U Blei un sngewbang, un sngewthiang ïa ki khun bynriew kaba U Blei u la phah ïa nga ïa phi sha ka khyndew, kin ïaroh, kin mane ïa U Blei. Te hynrei kane ka pop mynta ka roi. Ki briew mynta ki shah tap matlah Soitan. Soitan ba tap matlah ïa ki khmat kiba kynja mynsiem. Kim ïohi shuh ïa kaba kynja mynsiem. Sa tang ïa ka jingsngewbha ka doh. Sa tang ïa ka jingsngewbha lade. Ïa ka brai jong ka doh. Ka Baibl ka ïathuh shai na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 12 ka ïathuh ïa ki kyntien. Ha kita ki sngi kiba khadduh ka jingroi jong ka pop, ka jingïeit jong kiba bun kan kylla blat noh, kan man blat, kan man dait thah noh. Ka roi ka pop ïa kine ki sngi. Khun ka jong U Blei, ha pyrshah ki khmat jong nga bad jong phi, ym lah ban len ïa kine ki sngi kiba ngi im ba ngi mynta. Jingroi jong ka pop. Hooid, ki bun ki briew ki jong U Blei kiba la nang kylla, nang phai sha U Blei. Hynrei dang bun bah bun san ki bym pat tip, ki dang don ha ka pop, ki dang pynshrai ïa U Blei. Nga ong ïa phi ki khun ki jong U Blei, U Blei u shrai lada phi leh ïa ka pop. Namar ba U Blei u thaw ïa nga ïa phi ki khun ka jong U Blei ka long ban ïaroh bad ban mane bad ban leh ïa ka mon ka jong U Trai. Bad lada phi leh ïa ka pop U Blei u shrai ngi. Bad nga ong ïa phi ki khun jong U Blei, wat nym pynshrai sah ïa U Blei. Namar u la kdang U Blei mynta. Sa tang ba un pri noh U Blei. Bad nga ong ïa phi, katno kaba triem bad kaba shyrkhei lada U Blei un pri. Namar ka jingpri ka jong U Blei ka dei ka jingpri jong ka jingbitar ba u la kdang ïa kata ka pop namar ka kiew beit ha khmat ka jong U Blei. Phi leh kawei ka pop kiew sha U Blei. Phi leh kawei ka pop kiew sha U Blei. U Blei u la kdang mynta. Phi ïohi mynta kane ka jingleh arsap kaba bun shyrkhei bha mynta. Ka jingarsap ka roi bha ïa kine ki sngi kaba ngi im ma nga ma phi ki khun ka jong U Trai. Kane ka jingarsap ka pynbitar ïa U Blei bad ka pynshrai haduh katta katta ïa U Blei. Ka pop jong ka jingleh arsap. Ki khun ka jong U Blei, hangno phi don mynta phi ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei, wat nym leh arsap. Ïa ka kam kaba phi trei, ïa ka jingim kaba phi leh, kano kano ka jingtrei jong phi, wat nym leh arsap. Wat nym thok, wat nym shukor, wat nym lamler. Namar ka jingthok, ka jingshukor, ka jinglamler, ka jingleh arsap ka pynbitar ïa U Blei. Bad phin ym ïoh mad jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi. Da phi leh kane ka pop jong ka jingarsap. Phi don ha ka bor ban trei ban pynïaid ïa ki kam ki jam, wat nym leh arsap. Namar ka jingarsap ka long ka jingijli ha khmat ka jong U Blei. Bad lada phi leh ïa kane ka jingshukor, thok, shukor, lamler, arsap, nga ong phi. Katkum ka jinghikai ka Baibl na ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 44 ong, phi dei ki khun jong u Soitan. Namar ha u ym don ka jingshisha. U dei u kpa jong ka jinglamler, jong ka jingleh arsap. Kwah ban ong ïa phi ki khun ka jong U Blei, teng teng wat ha ka jingshakri ïa U Blei ruh, teng teng ka bun bha ka jingleh arsap. Phi khlem khuid satia ha khmat ka jong U Blei. Kynmaw ki khun jong U Blei, kane ka jingleh arsap ka long ka daw jong ka jingijli kaba U Blei u king pri. Phi lah ban ïaroh ïa U Blei, phi lah ban leh kano kano, lada ka jingarsap, ka jingthok shukor ka synshar ka jong phi, ka long kata ka jingainguh kaba iwtung ha khmat ka jong U Blei. Ka long kata ka jingainguh kaba long ka jingijli ha khmat ka jong U Blei. Ki khun jong U Blei, kane ka pop jong ka jingarsap ka roi bha kine ki sngi ka jong ngi. Blei um la shah, ki khun ka jong U Blei. Phi ïohi na ka Baibl ter ter kine ki syiem kiba long kane ka jingarsap, U Blei u die noh ïa ki namar balei? U Blei um la shah ïa ka jingarsap. Namar U Blei jong nga bad jong phi u dei U Blei jong ka jingshisha. Bad u da angnud eh ïa nga ïa phi ka long ba ngin leh ïa ka jingshisha. Leh ïa ka jingshisha. Kwah ban ong ïa phi ki khun ka jong U Blei, ka jingbanbor banbeiñ ha kine ki sngi kiba mynta. Phi ïohi. You see, kito kiba don ha ka bor ban peit, ban jngoh, ban synshar, ban bishar. You see, ngan ong ïa phi ki khun ka jong U Blei, phi banbeiñ ban khoh, jak da phi don ha ka bor, ñion na ka ñion, khñion na ka khñion, leh beiñ leh khoh ïa kiba rit kiba ria, kiba duk kiba kyrduh, ngan ong phi. Ngan ong ïa phi, kynmaw phi don ïa U Blei. U Blei un ym shongkhop ïa uto u briew ba don ka dei ka mynsiem ka jingleh bor, ka jingleh sor, ka jingbamsap bampong, khñion la ka khñion, tuh la ka tuh, shim la ka shim, leh la ka leh, bym kheiñ snep. Ngan ong ïa phi ki khun jong U Blei, lada phim kheiñ snep ïa ki briew, ngan ong phi, ki briew ki dei ki jingthaw ka jong U Blei. Lada ki rit, ki tlot, ki duk, ki tlot, ki duk. Ngan ong phi ki khun jong U Blei, phi don ïa U Blei uba khraw bor. U Blei u maham da kane ka ktien jong U Trai. Nga kwah ban pynsngew da kane ka ktien jong U Blei hangno ba phi don, lada dei ma phi ba phi ïohsngew da ka ktien jong U Blei, phi la leh bor, phi la khñiot beiñ, phi la leh beiñ ïa kiba kham tlot ban ïa phi, phi la leh beiñ, phi la knieh jumor, thok shukor, lamler, bamsap bampong. Ngan ong phi, kylla ba mut kloi kloi. Ki khun jong U Blei, shuwa kaba U Blei un pri. Namar U Blei u long la kdang ba un sa pri noh U Blei. Ha kaba ngi duwai ngi ïohsngew ba U Blei un sa pri noh, namar balei? Ka la kiew palat. Kane ka jingbamsap bampong, ka jingleh bor, ka jingbanbeiñ, ka jingtuh ïa ka jong kiwei, ka jingkhwan myntoi, ka jingkwah beit tang ban ïoh myntoi ïa lade. U Blei u la ngiah ïa kane, ki khun ki jong U Blei. Kwah ban ong ïa phi ki khun ka jong U Trai, kane ka dei kaba U Blei u da bitar haduh katta katta. Sa kawei ngan ban ïa phi, kaei kaba U Blei u la king pri mynta, ka dei ka pop awria. Kane ka pop awria mynta ka la roi haduh katta katta. Ka Ka jingawria, U Blei um lah peit ïa kane ka jingawria, kane ka pop jong ka jingawria. Ha ka por ba ka Im bad u Adam ki leh ïa kane ka pop, ki bam ïa uta u sohding, ka long ka kren ïa ka jingawria, ka kren ïa ka jingbymlah ap ïa ka por ka jong U Blei. U Blei u kah bad u da noh ïa lade. Namar balei? U Blei um lah ban peit ïa kane ka pop awria. Mynta ki samla kynthei bad shynrang, wat ki khynnah rit ruh, ki tip thik thik ban leh kane ka pop jong ka jingawria. Ki long kmie, ki long kpa, kiba la don ki khun ki kti, ba la don ki tnga, ki long ngat ha ka jingawria. Ïoh sweat tan mynta. Ksuid jong ka jingawria u trei bha mynta. Kim sngewthuh ki la shah use ha u Soitan ha kane ka jingawria. Ki la long mlen ha kata ka jingawria. Bad haba ki leh ïa kata, haba ki la long mlen, kim lei lei re. Kumba nga ong ïa phi naduh sdang, wat haba ki ïathiah lang bad ka awria ka bymman ba kane ruh, kim lei lei. Namar ka la ïap ka jingïatiplem. Namar la synshar u ksuid jong ka jingawria. Namar ka jingawria mynta ba u Soitan u hikai da ka mobile phone mynta. Ba bun ki briew, ngan ong ïa phi, ki ngat ha kane ka awria, kine ki pornography. Kine ki film jaboh jakhlia, jakhlait, kine ki film dur jakhlia. Film awria. Kiba bun kiba hikai ïa ki briew. Kim sngewhun shuh. Tang bad ka lok, tang bad u lok. Hap ban leh tam, hap ban ïaid tam. Ta ka daw mih ka jingpait ka jingpra. Namar u Soitan u hikai mynta da kine ki film jaboh awria. Phi ïohi ka mih ka jingbat bor, ka jingleh bor. Namar balei? U Soitan u trei da kine ki mynsiem. Nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei, lada phi dei ma phi ki longkmie ki longkpa, lane mano mano ruh ba peit ïa kane ka ktien jong U Blei, kylla kaba mut lane lada dei ma phi ki briew ki jong U Blei kiba ju bang ban wad ïa ka khmat ka jong U Blei, to ngin duwai jur ba U Blei un pynïap pynduh noh troiñ ïa kane ka mynsiem jong ka jingawria kaba la sar ïa ka pyrthei. U Blei u keng pri palat ka dei kane ka jingawria. U Blei um lah shah ïa ka jingawria. Ba bun ki briew mynta ki la ngam ha kane ka jingawria. Don teng teng kine ki briew ki la sngewthuh ba kane ka jingawria ka la pynlong mraw ïa ki. Kin ym mut shuh ba kin leh, kin peit, kin jngoh. Hynrei namar ki la dei ki mraw, ki hap beit tbok shi tbok ha kata ka awria. Nga kwah ban ong ïa phi ki khun ka jong U Blei, lada phi long kumta, phi im kumta, nga ong ïa phi, wan phai sha U Trai da ka jingkylla kaba mut, U Blei un map un sait ïa ki pop jong phi. Namar katkum ka ktien ka jong U Blei na ka gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 8, dkhot kaba 32, 36, u ong kumne: Lada phi tip ïa ka jingshisha, ka jingshisha kan pyllait ïa phi. Dkhot 36, bad lada u Khun u pyllait ïa phi, phin long kiba la lait na shisha na kata ka awria kaba la synshar ha ka jingim ka jong phi. Bad ngan shu ong ïa phi kane ka por, lada ka mobile phone ka ïalam ïa phi sha ka pop jong ka jingawria, bret noh ïa ka. Wat nym pyndonkam ïa ka phone. Namar U Jisu u ong, lada ka kti jong me ka pynthut ïa me, khet noh ïa ka. Lada ka khmat jong me ka pynthut ïa me, khlong noh ïa ka. Ngan ong ïa phi ki khun ka jong U Blei, lada ka phone, ka mobile phone ka pynthut ïa phi, kan ïalam ïa phi sha ka brai, sha ka jingawria, sha ka jingleh sangsi, sha ka jingmut kaba sniew, sha ka thok ka shukor, ngan ong ïa phi, bret noh ïa ka. Im khlem phone, phin ïoh ïa ka bneng suk, kmen ka mynsiem. Kane ka dei ka jingmaham na ka ktien ka jong U Trai. Namar balei? Ba nga kwah ban ïathuh ïa kaei kaba U Blei un sa pri noh, namar u la kynroi pri ïa ka jingrongoi jong ka pop ha kine ki sngi kiba ngi im. Ma ngi, khun ka jong U Blei, sam lem, ïathuh lem ïa kane ka jingshisha na ka ktien ka jong U Blei. U Blei un ym slem. U Blei um slem ba un pri. Bad ngan ong ïa phi ki khun jong U Blei, lada U Blei un pri, un pri da ka umksang jong ka jingbitar. Namar kata ki khun jong U Blei, kan bha ba ngin wan phai sha U Blei da ka jingkylla kaba mut. Ïehnoh noh ïa kata baroh khoit. Ka thok ka shukor, ka lamler, ka bamsap, ka bampong, ka im, ka jingim kaba jaboh, kaba arsap. Ïehnoh noh ïa kata baroh. Ka jingim jong ka jingawria, jong ka jingmut brai, baroh ïehnoh noh ïa kata. Ki lynti kiba sniew ba bymman baroh, ïehnoh noh ïa kata baroh. Bret noh ïa kata baroh. Im noh ka jingim kaba thymmai. Im noh ka jingim kaba katkum ka mon ka jong U Blei. Phla noh ïa kata. Ïasuk noh bad U Blei. U Blei un map bad un pynim ïa ka jingim jong phi. Ka jinglait im ka la jan palat ki khun ka jong U Blei. Namar kata kylla kloi kloi, ïasuk kloi kloi bad U Blei. Balei phi pynjot ei ïa la ka jingim ki khun ka jong U Blei? Balei phi shong ha ka bymman? Balei phi leh ïa ka bymman? Balei phi kohnguh ïa u Soitan? Balei phi kohnguh ïa ka brai? Balei phi kohnguh ïa ka sur jong u Soitan kaba kwah ban pynjot ïa ka jingim jong phi? Wan phai sha U Blei da ka jingkylla kaba mut U Blei u don ban pynim, U Blei u don ban pynkhiah ïa ka jingbha jong phi. Kane ka dei ka ktien jong U Trai kaba nga kwah ban pynsngew ïa phi ki khun ka jong U Blei. Nga kwah phin sam phin share lem sha kiwei, ba kiwei kin ïohsngew kin ïohi, ki nang ban phai noh sha U Blei. Namar ka por jong U Blei kam slem shuh. Kam slem shuh, U Blei un sa prie. Namar balei? U la kdang ïa kine kiei kiei baroh khoit. Nga kwah ban ong ïa phi, lada nga bad ma phi ki khun ka jong U Blei ngi wan phai sha U Blei da ka jingkylla kaba mut ngin shem ïa ka jingai ei ka jong U Blei, ngin nang im slem. Ka ri ka jaitbynriew kan nang koit kan nang khiah, kan bha kan miat. Ba ngin ïoh ban shakri bha ïa U Blei, ba ngin ïoh ban enjoy ban mane ïa U Trai. To ngin phai noh na kaba sniew baroh khoit. Wan phai sha U Blei da ka jingkylla ba mut baroh khoit. Blei un kyrkhu ïa phi kane ka por hangno phi don ki khun ka jong U Blei. Phi ïohsngew na ka ktien jong U Trai, nga khot ïa phi da ka kyrteng ka jong U Trai. Wan phai sha U Blei da ka jingkylla ba mut. Lada phi la long mraw ha ka jingleh arsap ha ka jingim, kylla kaba mut, pdiang ïa U Trai Jisu. Lada phi don ha ka bor, phi im ha ka bamsap bampong, phi knieh tuh ïa ka jong kiwei, kylla noh, siew noh ïa kata baroh khoit. Ba lada phim lah ban siew, kylla kaba mut, pdiang phla noh U Trai ïa kaei kaba phi la leh. Ba lada phi la don ha kane ka jingthok shukor ha ka jingim, kylla noh, wat nym thok, wat nym shukor shuh. Namar ka jingthok ka jingshukor na phi kan pynjot ïa ka jingim ka jong phi. Nangta lada phi la ngat ha kane ka pop jong ka jingawria ha ka jingim, phim lah shuh ban lait. Nga ong phi, lada phi don ka mon, phin lait shisha. Trai un kyrkhu ïa phi. Lada phi kwah ban ïoh ïa ka jingïasyllok na bynta kata, sa phone ïa u nombar phone ba ngi la ai hapoh screen. Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun. Amen.